Kulay PWPWA sa sinpat na prinsiphay P siya ka amen faithful and true channel matagasngi sa sisin apologetic pating. But ka topik lani ka subject ka ba ngekren matagasngi kaday siya pang ka baptisma. Ya ka ba kidon kiba persya kiba keren wa siya pang ka baptisma ha kani karukom kiong. Kabaptisma kalong tang karkomle kabari tang kadak lani symbolic right. Omdan ai kaba pala ne kaba kenjaman sim kabajia. Kalong tang kadur ne kajing atu khana ne parabel jong kajing pen im. De jubab ya kani kalong ka Bible ka hikai baka baptisma ka ai ya ka jingka batmai hakamen sim spiritual generation ka side no ya ki pop bat ka penrung ya ubreu syakaniam Krista ka Bible buon sin ka hikai ba ka baptisma kamdei tang kadak ha ka jing sisa ki don kendiat ki jing hikai ki ba lakren syai ha ka jing tok u Petrus apostol ukren syai ha kakam ki apostol nong ke baar kot lai pufra kumne to kela ke bamut bat wei pa wei na pi unyo baptisma ha ka kerteng u Jesu Kris kenang ba endu map ya ki pop jong pi badro ha ka siti banikong u Petrus nong ke balai kot ar puwei la thok kumne ka jingsum baptisma ka pelaj im ya pi mentah ka jingsum baptisma ka pelaj im ya pi mentah siti benikong Petrus long balai kot arpuwe kumjuru u Paulus apostol u yatu yakaba la ong hau banle hadin ba ulakela syakaniam Kristan bat kumno labatai yakata kene kade na kakam jong ki apostol nong ka arpuar kot khandriu yang joj bat to priang ya ka baptisma bat to side no ya ki pop jong pi da ka bakot kerpat ya ka kerteng jong u ya kerteng jong Jesu ka pamut kam apostol nong arpuar kot khandriu bat haka siti cha Titus nong ka balai kot san utho ula pelait yangi da ka jing ka bathmai jong ka baptisma ula pelait yangi da ka jing ka bathmai jong ka baptisma u Paulus apostol ukran ru da ka bor syapang ka jing ka bathmai ne ka jing ka arsin lengba ka baptisma ha ka jing hikai ka bajrong jong u syapang ka jing pen ksan ane ka pareng kiong justification hakasiti sa kinong Rome kalonong kabandreu kot lai bat sao lot ulat hok kumne pimtip mo bayangi baro kibalapen baptis hau Chris Jisu lapen baptis sya kajing yap jong u da ka baptisma la tep lang yangi bat u sya kajing yap ba kumbau Chris ulami pat na kajing yap da ka buromu kpa ngiru ngindup im da ka jing im batmai kene ka siti Paulus apostol syaki nong Rom kal nong ka bandreu kot lai bat sao shushu kini artili ki siti kata Roman hendriu lai usau birang sripule mentan bat syaki nong Kolose kal nong ka baar kot kadwe hadu kadlai u Paulus apostol u pej ya ka jing mapop kum ka wei na ki jingmi na ka baptisma ka jing mapop kade ka wei ki jingmi na ka baptisma kat kum ka jingenu jor jong u hapdeng ka baptisma bat ka jingmi pat jong Jesu Kris laban pej na ka siti saki nong Rom ru kal nong ka bapra kot kadwe bat ka siti ben kong siki korin
kalong kapa khatsan kot arpo hadu arpu lai pule biang mapi kato uhikai ba ngilayap hakamen sim kumo jisu ulayap hakamet ngiyap hakamet sim kumo jisu ulayap hakamet kumbal to siti benikong korin khatsan arpu bat seki kolose khat lai de shua bangin syatep lem batu hakabaptisma kene rukudina siti seki kolose long ba khat hadin ke baptisma ke bayinu jor rene ke bolong paralel bat ke jing mi pat hi ngiyo ke jing im bat mai bat ke jing map ya ka pop ten rai rene parang ki original sin ikini basutu ikene laun pule nakasiti sa ki nong rom ke nong ba ndreu kot sau bat siti sa ki nong kolose kala nong ba tu kot khat lai pat ka jingshong jong umen sim bakut hapo jongi jingshong umen sim bakut hapo jongi siti sekinong rom pra khatwe donru kasaki na gospel jong Markus khandriu katokan ki start bible ki bu jingkili ya kane kalanong la kane kalanong kadai kebatikna neem na ba kampau hakatokan ne ki manuscript ki ba rim henry wat la kumtaru kadang bat ya kejinge jong ki kristan ki baningkong kata kalong utau bangej baru basya pen baptis unyo jing pen im Protestan susu nang persya bat keli hakane kerukom Andre haka gospel kum uya ane selong balai kot lai bat san ngitip baka kalong tang kadak kampen kuat sisa ya uno nakipop penban kalong tang kejingen ujor dan apa yang ka metafor na kabanta sim bakut ubawan sya kejing im jong ubriu uji sukren sepang kejing kabyang to be born again syapang ke baptisma kumba ka kentien ka thmai born anew lamut hakaliang mensim haka jingmut sisa hakamet kumtaru ngidei ban sngutu yaka haka baptisma kum ka jingmut mensim kene jing ong jong ki protestan teka jing jubab yakane kalong bangin ya pej ya kane ke benta pada nu jual ki we pat ki benta ki baya day kat kum ka nongrim ke kata ka nongrim ka jing thok bakut ke batai ya ka jing thok bakut kemut ka we ke benta jong thok bakut ke benta ka batai ya ka we pat ke benta ha ka jing thok bakut hi dingin pej ya kane ha ka gospel kum yu anes long ka balai khot lai patsan ha ka khot balai u jisu ula pai ktien ngaya tu hapi ke jing sisa don uban la ban yu iya ka himau blei lem da kabyang ya pesan don uban la ban rung ha ki ma ublei lem da kha ya naka bat umen sim ha ka siti cha utitus long lai de khot san ula pelait yangi namar ba ngila dawa da laki kam henrei namar ba uisne yangi ulapen im yangi da ka jing kha patmai jong ka baptisma bada ka jing pen thmai jong umen sim bakut ta don sakawe kat khat ka siti cha si banikong syaki nong korin kalong ka reu khat khatwe bad don na pi ki balaju long kumne henry la sait ya pi lapen kentang berlapen manhok ya pi haka kerteng utrai jongi uji sukris but how men sim jong blay jongi haba ipet ya kejinga day ki basai hapedeng kini ki lai tili ki jintho uyanis uang rung hakahima ublay utitus lapen im yangi tahasi tibinikong si korin
lapen kesan yangi, lapen janai yangi, lapen justify yangi. Yohanes Gospel Yohanes atau tu kha naka hau Titus kajing pen ku jong kajing kha thamai. Siti bani kong Korin la saj yapi. Yohanes kha naka bat na man sim. Hau Titus kajing pen kela thamai hau man sim bakuj. Siti saki nong Korin hau man sim jung blay jongi. Kini ki lai bentar lene kini ki lai tili ki dekat ki bang la pule pat ngi la pen wandur haba la pet lang ki pen baka baptisma ka pen ka pen kesan ka pen kha thamai ka men sim ka pen rung yangi sa ke hima ublei bat kaya dei bat ke jingwan jong omen sim bakhoi kumbang yu haka siti bani kong sa ki koren long ban riu khat khatwei ublei upen kesan pat upen khoi kawi ke benta ka ba uriungai ule kalong tang ban sya sait ha ka baptisma hakane ke benta pat hake jinga dei jongka omdon ei bakren syapang ke jinget ne ke jing pen kela ka bamut ne kata ka ba ki khot ke jing duai jong unong pop kumjuru ha gospel kum Yohanes long light khot san but stisha Titus lai san hakini ki arbenta ublei upen yangi ne usha yangi bandrung sya ka himajung da umen sem bakoi kebanta kebangin le kalong bansya pen baptis di ben rung sya ka hima da umen sem bakoi keba ngidei ban sya ban pen baptis kane kamut ba omdon kamsu da kino kiwi pat kijing don kam ne ba enomla bandu ya kajing pen balayo hakane karukom Henry kapen ba omla ban pen ya klat ya ka baptisma na kajing pen bat kajing pen kesan bat bakadon ka bor pen bat kajing ai dakamon ublei Martin Luther ulaong aba ka pop bat kajing perkat lagi jinga tiblem conscience ki pen khuslai yangi phila ban ong kadai ke jing sisa bangala sya baptisma henrei namar bangala yo baptisma ngadon ke jing kular bangan yo jing pen bat yo ya ke jing bom jukut jong kamen sim bat kamet omdon ke jing yarong lene ka yarong kaba kam koridor ban pen itenat ia kamet ne kamen sim jongi ban ya ka baptisma namar lengba jongka ka jing kuj ke bajanai bat ka jing pen kilong kibala ban yo dangi kibada kumwei pat kilong syapar kabor pat ka jing la jong ka jing briu kene ka jing ong jong Martin Luther ubala hadin ula inono ya ka jinglong Katolik ula klat no la ka jong parula seng la ka jong ka kunhun ti kumtu kini gede ka apologetic pateng hakane ka sngi sapang ka baptisma par khot ni don kam ka baptisma pat hadin ru wala kan ka baptisma ka ayeng jing penim reina ka jing plot bri jongi ngilang don kambiang ya kan ka bor jong ka jing penim pat ka topik ka ba sakren hakwe pat ka video lene ka por te sam ya kane ka video sya ki wipat ai kublei ya ki sangut ki balong member but ya kitu ki baju ai super thanks teng nga shania ha ka jing sebun jong pi mar ga don tang kindet ki tiar ban penon kam ban pen kam bahai ki video ga don kam ru ya bun ki te ki ba jutip ki tip ya kata ti Herai ke pakam kongsan ban kita tanya kapisa lene kijing kersan da kapisa ka kongsan kalong ban samlem ya kane ka video ni ki we pat ru ki video jing hikai sya kitu ki ba don kam ban ngap ban tip ya ka jing sisa ke ba ni ai long ba jong ka channel ke de ke jing ai ke jing sisa om ke jing kren kan tho eno ru
ini ban penbet ban ya thu ya ke jing sisa ba ya ke ba ki jing kren ki bom sisa ki long tingi ya kren ban ya thu ya ke jing sisa tu try ni rap ya pi ha kani dengan duai na kebentai jong pi ki baju siap ya nga pu try uni rap ya pi pen sai ki jumut jong perkat jong pi pada kemen sim jong ublei un jong sa un pen sai pen pen slur ban wat ya ke jing sisa ban pediang ya ke jing sisa perban wan rung sa kata ka kenhun badon ya ke jing sisa badakum ne ngapen kut ya kani pato ublei un ai ya ke jing pa pin wan ya long kawe bat ka balang pat kaniam Kristan Katolik kebolong keba lane nadu kapor bu Jesu la seng akapor jong ki apostol hadu hakane ka singi bare klip mat ba pidang sap ya kene ka video to try pun sai pi wan jing slur pa jing scam jing mot ya pi pa pinom ting ya kano kanoru manmar bu blay u i kemut pentrei ya ki bar khoi na ka banta ka jing ba jong pi te wala da pi wan no se ka balang katolik pat pi du ya bun ki re shani akene ka we ka roman pra u blei u ba u pentrei ya ki bar khoi ya ki tu ki ba ya u na ka banta ka jing ba jong ka jim jong pi to try ni rap ya pi iwe pa iwe amen